ki pulit jong Ri Bhoi tang Hapoh jong arpsau kynta kila iohkem Iainehskhem Kharsati ubaladon kiti kaban be-ijot pyniap khynnah kaba snem karta kabalajia kawei shnong Ri Bhoi District. Kadkum ki khubor blayo alumne ki pulit la yathu bo Iainehskhem Kharsati ubaladon Hapoh snem karta par ubriu khun jong lead Iainehskhem Kharsati ki ban Ri Bhoi District pat hakajing tokit ulapla ki pulit bola be-ijot pyniap khynnah kabarang snem. Ki pulit jong Ri Bhoi District kita penlong mardor kajing tokit bentuet yu wei Samla ubala subajur bole ekni kambeman ubala jar ngai hagas ngi palai kani khynnah kala jana du kapor kharwi beji men step jong ngi palai hadin bawan phai na school bat kumta ki bahing bahasam jong ni khynnah deli wat na du kapor janmit bajya kamet yap lalap hakapor nyau beji janmit hadin bla pendap ya kapos mortem hakas step ngi thoding bat na ki dak kishin kala paw bang ni khynnah kala shale be-ijot bat hadin kani kala sha pyniap no haunu runar